U Myntri ka tnat Law bad Justice ka Sorkar Pdeng, u Kiren Rijiju, mynta ka sngi u la pyntip ba ka Sorkar Pdeng ka la rai ban weng noh na ka kot aiñ ïa baroh ki aiñ ki bym treikam shuh. Haba kren bad ki lad pathai khubor ha Shillong, u Rijiju u la ong ba ka jingthmu jong ka jingdon ki aiñ ka long ban wanrah ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ki nongshong shnong. Haba pynpaw ba ka sorkar ka kwah ban ai ka jingbishar kaba stet bad kaba bha, kumta u la ong ba baroh ki aiñ ki bym donkam kiba la thaw naduh mynshuwa bad ki bym ïahap shuh bad ka juk ba mynta kim dei shuh ban don ha ka kot aiñ. U la ïathuh ruh ba ka Sorkar Pdeng ka la dep ban weng noh haduh 1500 tylli ki aiñ kiba kum kine. We have decided to remove all the obsolete laws, all archaic laws from the statute books. Unnecessary laws are a burden for the common man. Unnecessary laws which were enacted long time back, which do not have any relevance in today's time, do not deserve to be in the statute books. So we have already removed more than 1500 laws. In the coming winter session of the parliament, I am also getting ready to introduce many more repealment acts in the parliament.